Iro utrai ngai kublai Christmas pasuk ipibaro iwei hakakateng u Jesus Christ unong pen emba e hakane kapor ka bentang pangan kren kalong wat klet ya ke jingle bha utrai man kasngi man kapor ngimat ya ke jing bha ublei is a ya ga man sim jong ki priu ki jong u ki be shepting ya u ki be ya u ki be shakri pat ki be mani ya u hakasam ka bashis pa light khot ban kong ba ar ko man sim jonga to kar khui utrai bat baro ka ba nga ya ka kateng ba khui jong u man sim jonga to kar khui utrai bat wat klet ya ki jingle ba bha jong baro hakine kit khot ni I kumno ba u David ubelang us ba crowd Israel ba Judah ba dei ka jingar khu ba ublei ulale ya ka jingim ka jong u ki ba umla ban Nyo bat umla bat kalet habo pai bat upet shaladi kamen sim ju ka shlei da ka jinkamen bat umla klem da kerkhu ya utrai bat ban yero ban ai ka buram bat ka jingu ya ka jingle is a bat ka jindoran kat jungu kene ka long ru ha ka jingim jungi ka ei ka bangi shem haunus nem arja arbsan nadu basdang usnem bat hadu menta kasngi hakabangin sa rung shaunu usnam batamai bat ki ei baro kin satang hagi jingkan ma ngakwa ban kli pi hatu pi mat ni em ya ki jingle pha uplei haga jingim jong pi yo ya ka jing ya da ka jong na ki nu ki jing ja basni ublei la sumar wala palai na ki jingman sa na ki accident na ka jing yap na ka jing pang ki babun jai ula pen khia ya phi ha ka ba phira sngo do jing kamen phiman ya ka jipen tingen ka ba ken jublei ha preng ki jing ki jing tan ju bat ki jing pen shai u soitan bat ka pop phiyo ya ka jing job ha preng kum kita ki po phisngo ya ka jarun khat ka jomblei le si don na phiru ki ba like na ka ram ka sha ublei ulale bha palat ha ka jing im jong phi kini baro dei ki ba ki jingar khu ki jong blai dei lamba ki jingar khu ka bau Christ Jesus ngiyo ya ki jingar khu ka batu na ka khet jong blai kani ka dei ka long ka jing yai ne bat ka ba ublei ino udan rengkat hagi por baro teng phisngeu du bor henry utrai ujuan man panpau ha ka jing subun kwa bangin jingai na u na ka chronicle ka banengkong ka lenong ka bakhan ri kha saw ong to yuthu khanai ka puram jungu hapdeng ki chai benri yaki kam phlai jungu hapdeng ki kencha benri ka ei ka ba utrai ukwa bangin penbana ngin yuthu khana yaki kam ba phla banalor uni uplei bangidon ngi shakri omdan weipan ubangi dei ban kerkhu ban yero ban shakri ban mani yaka kerteng ka ba khu ki jungu lada dan na phisngeu ba kani ka khubor phimpat tep ban kerkhu ban aingu utrai bat phi prakhat haladi ba phiyo hi lani philong hi lani phisngeu byang ke baro ki ba phishio hi ngan pan I jumot to nang ban kerkhu ban aingu ban yero ya ka kateng ju wat klet ya ki jingle ha namar habangi nang ban kerkhu ki jingar khu ki nang yek tu na ka khet chu blei namar ka mon chu ka long ban kur khu yangi hakasam ka bashis pa nyod khat at wei ru ko a banda yero ya utrai namar ka jingle ba bha chu bat namar ki kam ki ba phla chu ya ukhun ban ri oi wat aka post step bangi kendet na ka bathia ka ei ka bangi dei ban ken ma ban yero ban aingu ban kur khu yu namar omdan uwei pat na lojo dei kani ba utrai ba ublei ukwa bagi priu ba ulathau kinang ban yero kinang ban kurkhu ban penbana ya ki jingle ba pha ju ban nom klet ban yethu shki wei pat ayu ba utrai lele ai ba ki wei kin tip ya ki jingle ba pha ju ublei ha ga jingim ka jongpi kumta doginum klet ban kurkhu ya utrai ya ki jingle ki jongu naka perthai kinamla banyo henry tang ke jing shep ding
ki jingdum ki jingdu jingkamen ki jingpang babun chat ki jingduk ki jingkurdu shwaban pun kot pai ki kamat shake jingpha uplay badai na u pinyo wat klet ya ke jingle jumu uplay un kirku nganduai ablay ba crow bor bat badon bor hakateng u jisu ngaduai nga aingu ya ka tin jomi bangana yo me hikai bangin omklet ayu ba milale ha ka jingim ha ka yeng ka sam ha ki kam ki jam bat ki jingle bha ba ka jingle isnei ha ka jingim ka jongi ha ka baman kasngi kamtam ha ka jelungkat jomi lembau nusnem arja pusan bat ha ka bangin sarungno ha usnem batmai zakandet sngi ka ei ka bangkwa ai ba wei ki khun jomi kinang ban kir khuyami nginum klet ya ki jingle ba pha jomi ban na lor jomi omdei wei pat bat tangyami ngin kir khu ngin yero ban ngin penbana ban ngin yitu shiki wei pat namar mi melo uplay ba immat ba shisha ngangu yami ba misngo ya ki jinduai hakateng jisu ngaduai amen.